เรียนกัดโตกัดนี่กันตากับจิงลับยากับแมดยับจงกับซัมลาพิบันกันติวซนขัดพราสนำการตานักทวีสบอจงกับวะกับบัดดอนคำจงไงนักชนองตราวหากับไลทริกริซาวอาร์จัดผู้ไลกินน้องชงชนองบัดกิปุเลตหากับสเต็ปจงกับซาวทริกริซาวอาร์จัดผู้ไลกิลาลับใส่กับแมดจงซัมลาวันบอกลังกอร์บาอาร์โพสนำการตาคำปจีนักจักาบลับยากับติกซัมลาkini ki ar ngot ki khun samla shnang bat kan thei kide ki bla jar ngai na ru ka jan miet jong ka ar phau tere gunai lor ar jar pulai hapren ka por saw bat san baji ei ka samla phiban kan tiu ka de na snong marbisu umle kat ba usamla wan bok lang udei na snong traw kini ki shi jor ki de ki badang pule ha ka St Paul's Higher Secondary School marbisu bat la ong ba ki don ka jing de samla hapren jong ki Henry ki daw ki bagala lam shadu ka te ka jingja omla ban tip tikana bat la suba jor ba ki la shimno ila ka jing em da ka ba ki no yap ha ka te ka wa Shushu haka sngi ka bagi ja na yeng ka samla phiban kan tiu ka wan khot yau samla wan bok lang na yeng bat na do ka te sngi shem la lap shu yaki wat la ki la don ki khubor ki ba ong bala yo i yaki shaki wei pat ki snong haki khndiat sngi bala dap ya kamat yap jong ka samla phiban kan tiu la wan ban kit sha civil hospital shillong haka miet jong ka lai tarik risaw arajar apulai bat hadu ba plat ya ka ni khubor ki bor pulet ki dang ele ban sei ya kamat yap samla wan bok lang na ka te ka wa ka balong riat bha